Ki artli kishnong kathan bhoirumbong kila kintu ya katanat forest bagan penlong ya kajing tokit patwet ikibriu ki badon kiti ha kajing pom pathar ya kiding hapo ka klau raj bhoirumbong pelun. Kini ki arsnong kidi kashnong lum raj klau bat ka lum so ping ki balahir jurip ya ka klau lembet kiri urang ba na kini kishnong haringkat ki bor kami ka riat kwai forest beat house. Ya kani kajing jurip layalam do ba aibor jirwa na lum so ping bat tingshan makri na lum raj klau haringkat bat uba es pingrup na katanat forest. Haga jing jurip lalap beki briu ki bamla abantip ki ki ai kila pom pathari ki ding ki balasan bada ki phautan rai haga ni ka klau. Halor kani ka jing shem katat forest kala shimti no ekti ki ding kat kum ki kindon an. Uba aibor jirwa kum uri urang ba ka thani ulapen pawe ka jing sngokhia ka bakrau halor ka jing shim kabu ban pom bat pen khilam pathari ki phautan rai ki ding haga ni ka klau. Ulang ba ka ni kala pen kathang men sim banyu i ni ka kambam man. Kini ki arsnong kilapin pauru eka jing sngongu ya ki officer katanat forest ki bala kloy ban wan jurip ya ka klau haba kinturu ya katanat bakan tokit ban tuet ya ki briu ki badan kiti haga ni ka jing penjat ya ka mei mariang. Ini ka klau rai kemudian ka klau rai jong ka baharumpong belum bergoi abalong terai deki artli ki sinong lum dek kala ba ka sinong lum soping ka jing wan jungi kalong ba hadin bang ile adjective ba kidon ki ba pentip ba kadon ka jing pom pathari ki ding jong ka klau rai te hadin bang kata ka jing tip ba kadon beta ka jing pom ding kalau adon ka jing sokya kalau adon ka jing kata ingi kumpinong sinong hadin kata ngil ai jing tip sakaliang ka sinong ba kin pej kita ki ding ki bala pom mo kanang ba kanlong kejing yada mo makanom don kejing pom pathar maladang i alat kum kini kejing ja kum kini kejing pom pathar kejing kan kata kamariang kejungi hantam adang imla ban sumar ya kamariang kamut kadon kejing kata ibapun maha kejing ko jing kia ibapun kiliang te banong iki klau snong banong iki klau simet kayeper ya klau simet te gila ban le akno no kapor gila ban klem kejing jiki henrayo ke klau rai pat adang imla ban ida kamut imla hiru ban ida kamariang te kejing wan jungi hangne kalong ba nginwat atat ik ki bunung keti kani ke benta te hadu menta ngim palap ikni ki beri ki bunung keti ki bapom ini giding te undang ilalap in sale hi ka kam ke ba ngikum ginung snong in hab ban le te nakaliang ka snong ru kan hab hi ban simkhia kani ka kam kanang ba kani ke jing pomding patha kanum jasu harin habut mo nam ta ke jing ba jing bit ginung snong hi berkawai ta long ke bunung kam amar hasau dong jing ini giding klau ki bun ki wa ki bun ki jakarep ladang ki pengklem lut igini giding gemut ke kata karep gariang ru wat dikitung lu umur kan kata bi te kene ke jingwan jingi kalong si benta om bangi persa igino gelam senong ringi wan bani trelang bat ki na kamta bani dai kamariang ya klau tam kata ke jimut jungi lam basai kerno jing he jing ne senong sai te la dasu entat te ke jing he lak nono kamta hi kamba si khatwei khat akar kamta hi ndrei ke basu entat ba ke bathau te peri kala bentam kala beduna kata kurkom te ai pisna hodin baki bru jing ne la nat perasi wan ban jurip ka jing sngom na kaliang jungi kalong ka ek ba sultanat haba ngila ai yaki ke jing ujar kila kloi ban simkia kila kloi ban wan taru tang hadin hapo les ngi kila ai ka jing pentip sengi ba ngin wan pe ka klau ka baja kum kata ka jing pom pathari giding tinga ai kuble ka tan pres ba kila simkia ban wan jurip ikan dika jing ja ba kila lap hiru kalong syakamta